Ka seng samla lum Mauria jong ka senong lum dai kla boy rembong hapo ka jingelam jong usamla pensyat bor nong room kumu presiden bad usamla Albert Shadab kumu sekretari menta ka sengi ka khanriu tarik jong benai nokpra ahrajar arpawai kalala ban pli ka jingile kai football inter house ya ka bala penile kai hapo ka madan kur kalang ha boy rembong hak bakum gadak jong ka jingpli ya ka ne ka inter house football tournament u rang ba senong jong ka senong lum dai kla boy rembong u ba taiwel sing rempei ulawan ban pli ya ka ne ka jingile kai kenjat bol ki khun samla ka senong kumu kongsan Daka jengsen ranlang jong sekretari senong uba reading rembai bat ki kato ka ne ki nong yalam senong kit khot jong ka te ka seng samla senong bat ki wei hakene ka sengi sedang ka dong lengkor kalai khun persya ya ka dong nyang rej bat ka dong lengkor kala penrem no ya ka dong nyang rej Bad haka sengi ke balashai, kata haka khat nyau terik benai nokpra ahrajar arpawai, kadong tong kan yakun persya ia kadong khaboj. Kublai shibun ki kun samla hamtam ba pinang kiu saprang ki kam ki jam ki jinge tre jong pi na ka baha ka mian apo ka snong ka thau ki jongi kumjuru ka long ka e ka ba smotanat mo kum ki kun samla pa pi la la ban le e ka ne ka benta te ka beneng kong nga ai kublai i secretary jong ka snong ka jongi nang ta ki active member ki badon sedin jonga Bat kumjuru ya chairman bapnya hakene kapur u samla Albert Shadam hak baphi la ban organize ya kane ka jingela kai ke jongphi ha kane ka sngi ka bamenta to ngakermen ba kane ke jingela kai ke jongphi kamlong ka barit rei ke dei ke jing sedang haba phi sedang pin sayo ru yau so ban kai kai kita ka bapinyo yu so ban kai kalong ba nang ni shakmat bapinya kiu shaprang hakikam jingile kai ni iba hakisngi menta ka jingile kai kam dei shu tang kata ka jingia kilamet rei ka la deiru kapor kaba mga bat mapi baru pangini simbentai kene khantam i ki kun samla bapini simbentai kene ka jingile kai on tangi ka football la ka dei ka basketball ki cricket ki wei ki jingila kai ki bunjan ba nang ne shakmat bangin dei ban yeshim khia na mar ka dei kum kalam ai kam ajam ni i ba ki ne ki sngi ki baladap lengba ki advertisement ni i ba ki tu ki badan ya ka certificate yele bol ne ki wei ki jingila kai karate ki babun bah ki jingile kai ki khamyo ya kata ka kalam ban yo kam yo jam the ontang ki kam surkar ndai ki don pat ki jingile kai lada phi la shisha ban wan sakata shakmat kum kinong ile kai bala yo akadu kan national but international level kanlong kalak kamai phi namara ki perthai kerdu kam tangin dei ban kmi unti tangi kam surkar ngai gi dei ban trisutum lengba kini ki lak jingile kai ka dei ka ba blei la ai ya ka sam api te ngakermen ba ka ne ki jingile kai ki jongpi ontang ban penbernia ya kan ban penbernia la de bakru ban kilamet ndai kan long kum ka jingi kai kan long kani ka dei ka grassroot ka basdang ya ka jingim ka jongpi ngakermen ba ke nai ke jingil kai ke jopi nadu menta kasni ba aduk bawai
jong kene ka don men ka balak peniak da ka dong samla nung maru akan long ka bejop pat ka be itnan